Ha ka kitab Jingpynpaw 3:20 ka ktien U Blei ka ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad un plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh jong u bad ngan khawai miet lem bad u bad mo u lem bad nga. U tied ïa ka jingkhang jong ka balang, u tied ïa ka jingkhang jong ka ïing ka sem ka jong phi. U tied ïa ka jingkhang jong phi. Balei um wan ban shu khñiat hi ïa ka jingkhang ban rung hapoh ban pynim ïa nga? Em, da lei lei un ym pynsalia ka mon ka jong phi. Phi don ka mon kaba laitluid bad ha kata ka dur u la thaw ïa phi, u la thaw ïa phi ha ka dur jong u hi. Phi lah ban kyntait ïa u. Phi lah ban hiar sha kali jingtep da kaba kyntait ban pdiang ïa u Jisu bad U Blei un ym leh ei ei halor kata. Hynrei un leh katba lah da la ka bor ban maham ïa phi. Un ïaleh katba lah ban wanrah ïa ki dung dung dung, ki ding pyngkiang ha ki lynti ban pynsangeh ïa phi. Hynrei em da lei lei un ym ïaid lait na ka mon ba laitluid jong phi.